Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kita te kim nilai hira, tambah these things are confidential ngamla hira wan share wan gitu. Hadim bagi pulit kelapen mi ya ke kerwa khubor baka khenna ke bakam baka syadung hau Thyrnia Injek hajan maran student kede ke baka shuthok bat kamshim doni ke bakum kata ki babon ki pat ba ki Kwah banyo asngo ya ke Kren jong ki bahi ngasem jong ka khenna kumta kinong lum khubor jong ka Batesi TV klap persang banyak Kren bat ka Kmie jong ka khenna hinde kamtre ban Kren Eiei halor kani bat ko ong baka nget ya ke bagi pulit kilale Gilayo banyak Kren ru bad uwe ni Doktor jangka Doktor Gordon Robert Hospital. Badi uwe ni Doktor basumar ya kini kena bad ulaong bahabalawan ra ya ka hospital. Kini kamram jangki Doktor ban kili Ïathuh bad habaka Ïathuh bad yo ki Thyrnia kiru ki ai jing sumar namar baka kam jangki ke ban ai jing sumar. Hindre ki we pat ki tes ka kinhun jangka forensic ki pulet glale ya ka badan kam. Haba persyaman kili benya halor kini ka kes unu Doktor ulaong bagi don ki ba omla banya tho brio dan mar bagi degi kam ki bahab ban bore Ngang dai we ni ki doctors ki bapet ya for B1 ni kan. Te sha na do B1 ha to basngi apa emergency ru ka Ïathuh ingi kuntahi bah por bidang yat dan ki ba dung ya da syringe da ong do syringe ong yo syringe ru. Tengi ngin dapat mangiru ha por bidang emergency ngi yo atau kandak dung. Kataru kadan. Jadi hang tu pilai wan saki press, pilai wan saki pulit. Tekat kum jeng pet jongi banong ba in bandon dak kanu kan dak yangi banong ba ka iper kam dadan de kau ka sulong kalong normal bet. Nama di kena wala da imda tieng imda long panik kum ba le si Kmie lenti ba la dadan kum kata jeng ja ba kin tieng kin ma imda long kum ta dari bandon kita kiwe gidak pat ba iper kam dadai. Te ngite haba kiwan kinong pang ni habban shimbet kat kumbaong kinong pang te kum kitu kijat unknown needle injury yang dei unknown needle prick te kadon ko protocol jungi hospital ko ba long uniform bro seperti ngin hapet ba ki don em ki jingpang ki ba ki yo nang to ni hap ai dawai bandum yo ki jingpang lada sibut dan jingpang kum kitu ki Thyrnia le si ni hap ai kum kita ki dawai ru dan kat kum protocol ngi de ban test yang haden lai banai ha ka be ko jingpang mo kiwi te kalong beyond the scope kalong palat ya ke bangi ngila ban le te kata te ngatrai la le nak yang jong police ki asim snam for forensic testing and all kila le kata te ke report ru katur ngim da tip te ba ten nak yang jong ite ngi supet ba kanum dan kamdan kanu ka ba kta I kena okli but ngile kita tes but ngila ai ru ni psychiatric evaluation bakin pet kini doktor nak benta nong ba lada day kebaja kum taruh kanum kita in the long run so kita ki ber khot kila ngila le kanyak lang jongi terpor mi na hospital ru iklan ha kata ka ban tokit ban ai daga de kam ju polisi tengi te ban ong ladawan nong pang la ja kum ning nong em day ra baja kum ni pihak ni tuak long kam day te seta kam ya lenti jongi seta ni tengi sumar be kum baki ki ong abang idol la ili sai tai dak Thyrnia te ban ong bangiru bangindang artin ni ke boy ong I thei ngatrai kam waran yang bahkan long ta tu ko kan ngam da tip te namar yang klem don jing Kren syu hadin ba la mi I kongkong tenaga yang jongi te klem don jing tip era hospital te ngiru ngila klet si shan bot den hado pindai tu ngap ni kita te kim nilai hira tambah these things are confidential ngam la hira ban share ban gitu Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat kiek bat ki we na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala Ïathuh da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai poi iwe kam de ka ba ba pinyo ka license Pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in daga ba pihak upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum gajat jingkam jong pi
Pilaru banyak kendo, yaitu designated officers lani food safety officers, kebadan hak office terekam Jong-u lani ke district medical and health officer habaro ke district kebadan Megalaya, latno tang is kasihers. Pila benlet bed, syak office terekam Jongki ke Commissionerate of Food Safety kebadan Halowa Lachumya. Nakabenta ke kuat kakya kinong bam nong di. Lawan Rashapi dekat Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakershan dekat Food Safety and Standards Authority of India.